Sdang paw pyrthei biang ki kam buit tuh jong ka ri China pyrshah ïa ka ri India. Khamtam ha ki jaka khappud kaba ju mih bha ki kam jong ka jingïakajia. Ka ri India bad ka ri China ki dei ki ri ba marjan ba ju mih bad jia bha barabor ki kam ïakajia pud hajan man la ka snem, kaba la wanrah ïa kiba bun ki sienjam ïashong pyrkhat hapdeng jong ki. Kumno ban wanrah noh sha ka miej jong ka jingïakren sngewthuh jingmut jong kine ki artylli ki ri ba marjan, ba kan ym mih shuh kano kano ka jingjia ba sngewsih khamtam ha ka liang ki shipai, ka jingïapynibor ba markylliang kumba ka la jia ha ki bynta jong ka Galwan Valley ha u bnai June jong u snem 2020, kaba la wanrah ïa ka jingïap jong ki shipai na baroh artylli ki ri. Katkum ka jingpyllait jingtip, ki nongsyntiat napoh Pentagon jong ka ri Amerika, khamtam ha ki bynta jong ki jaka khappud hapdeng ka ri India bad ka ri China, katei ka tnat syntiat napoh Pentagon ka la kam ba naduh ba la jia katei ka jingjia hapoh Galwan Valley, ka ri China kam shym la sangeh ban phah shipai sha kitei ki jaka khappud ban pynkhlaiñ ïa ki bor pahara. Bad ym tang kata, hynrei ka ri China ka la nang pynkhlaiñ shuh shuh kumno ban theh bad ban tei ïa kiba bun ki kam pynroi ha kitei ki jaka khappud. Ka ri China haduh mynta ka dang pynkhlaiñ ïa ki bor pahara jong ka ha kitei ki jaka khappud, ha kaba kumba 1 lak tam ei ei ki shipai jong ka ki dang ïai treikam man ka sngi ha ryngkat ki tank, ki missile bad ki tiar ïaleh thma ba khlaiñ bor jong ka, kaba jngai tang kumba 3488 kilometer na u Line of Control. Ka long kaba eh ban pynpoi ïa ki tiar ki tar kiba ïadei katkum ka jingdonkam jong ki shipai, khamtam ha kitei ki jaka khappud, ha kaba khlem da pynslem ka ri China ka la shna bad pyndep ïa ka surok kaba pynïasoh bad ka wah Pangong ha u bnai July, kaba pynïasoh ruh ïa ki bynta jong ka north bad south jong katei ka wah, ban pynduna ïa ka jingjngai kumba 50 haduh 100 kilometer ei ei. Katkum ka jingkam shuh shuh jong katei ka tnat syntiat napoh ka ri Amerika, la ïathuh ba haduh mynta ka ri China kam pat shym la pynsangeh ïa ki kam pynroi jong ka sha kitei ki jaka khappud, bad ruh de ka la nang ïai pynkhlaiñ ruh da kaba tei ïa ki surok kiba bha, ki tunnel, ki jaka hiar liengsuiñ, bad ruh de ban tei ïa ki shnong rit hajan Doklam bad kumba 22 tylli ki shnong la dep ban tei da ka ri China ha ki jaka khappud jong ka ri India, China bad ka ri Bhutan. Ba marjan ruh bad ka Siliguri Corridor, ki bynta ba kongsan ban pynïasoh ïa ki jylla kiba don hapoh North East India bad ka ri India hi baroh kawei. Ha kaba ka ri China kat nang mih ki sngi ka la nang pynjur shuh shuh ïa ki kam kumno ban tei ïa ki jingtei jong ka ha ki thaiñ khappud ba marjan bad ka ri India. Bad lehse da ka jingthmu ban ïaleh pyrshah lyngba ki kam pynroi jong ka bad ka ri India. Ngi kynmaw ruh ba ha u snem 2020 ka ri India ka la pyrshang ban shna ïa ki surok ha ki bynta jong ka Galwan Valley. Hynrei na ka liang ka ri China ka la wan ban khang pyrshah lyngba ki shipai jong ka halor katei ka bynta ba la thmu da ka ri India. Ha kaba mynta ka ri India ruh ka la donkam ban pynïehnoh da ka kam ym shuh ban shu sngap jar jar halor ki kam ba la pynpaw da ki shipai ka ri China. Ka sorkar India hapoh ka jingïalam u Narendra Modi mynta ka la pynheh ïa ka mang tyngka na ka bynta ban pynbha bad ban tei ïa ki jingdonkam khamtam ha ki jaka khappud bad ka ri China da kaba pynheh ïa ka mang pisa kaba heh saw shah ïa ka mang tyngka ba la mang ha u snem 2014. Ha kaba mynta u snem la mang 500 klur tang na ka bynta ki kam ba ïadei bad ki kam ha ki bynta ki jaka khappud da ka jingthmu ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki kam shipai bad ki kam pynroi khamtam ruh de ban pynïasoh ïa ki bynta bapher bapher kiba hap ha ki jaka khappud. Mynta u snem ka la don ka jingïakren bad ïakynduh na ka liang ki nongïalam ka ri China bad ka ri India ban ïakren kyrpang tang na ka bynta kumno ban pynbha ïa ka jingïadei hapdeng jong kine ki artylli ba marjan, khamtam ka jingmih ka huri hura ha ki khappud ba kan ym jia shuh kaei kaei kaba sngewsih nangne shakhmat. Hynrei hato kitei kiei kiei baroh ki jingïapynbeit, don ei ei ba ka ri China ka dang buhrieh lyngba ki kam jong ka napoh? Baroh kiei kiei kin sa paw shai ha kawei ka sngi, khamtam lada kitei ki jingpyllait jingtip napoh Pentagon ki long shisha kiba shai bha.